ngadap lagi jing kemen ka bakraw sa isin ni ka pori ka bang yo ban ya kren biang bat pi leng ba ni ka channel jong ka Potternet ya fi ki ba snap leng ba ka local cable TV ba kum ju ya fi ki ba snap leng ba ka YouTube channel ani leng ba ka Facebook ba leng ba ki we ba ki social media ngai kuble fi ka ni ka sngi ka theng ka jong jisu ba ngadap lagi jing kemen ya ka bang yo ban ya kren biang bat pi leng ba ka ni tin ka ba im ka jong blai hagari ka sngi na kwa ban puli fi na reftien ka jong blai pa jisu ang kum ne u jisu ang no Matthew skul nong ba nyo go de kot ba ar sao wong ti mano baro u ba yo snow yakini ki tien jonga baru ba le yaki ngan tharai yak u kum u briew u ba stad u jisu ang ni kata wong ti mano baro u ba yo snow yakini ki tien jonga piu jisu habo kren hang ni uklem kren kum ubriu uklem kren tang kum unong ya thulu pa ne uklem kren tang kum uta uwe na kinong ikai ukren hang ni kum ublay nganit undan mano ru kiba laban kam yeladi ba kaktin ka jongki kalong absolute ne kaktin jongki ka laban de ka chishisha ka bapura de tau jisu ba kren hang ni wong uno bu yo snow ya kan ni ktien ni jonga ti uno bu yo snow but ubale eki ngan tharayu kum ubriu bastad platei yala ka ying halor umosiam ka babel ka bo day ublay tala fi snap but fi shashkor ya ktien ge jong jisu but haba fi pen chong nong rim yala jong ge jing ge jong fi how jisu but ha ktien ge jong ka mot fi pen chong nong rim yala di how play ka Bible ika kren ika tana ka kitab ka baar jo Samuel kini ka lunong ka baar puan ka Bible ka ongum ne kwawan puli fi aga ni ka sni ka om ni ka tin ka jong blay ka kot ka balay puar ka ongum ne naba uay ulong ublay Henry tang utray baru ay ubolong umausyang Henry tang ublay jongi uay umausyang ublay jongi umausyang uday ublay bauta ublay uday u Jisu Christ balay ba nga ang u Jisu uday ublay namarba yaw Jisu umday ba khot nga lani ba khot mano bang ba uday ublay hi u Jisu hi ubayat khulu pa yala ga joga jingwan ga jo shagani ga perthai haga ba ula kren lang bo men sim ba khot jongu bauda pen tipru ya ka jingwan ga jo shagani ka perthai kajingwan ga juhu kamdei ka surprise entry lene ka bushwan la kawan da ka perlengo iki brew ga jingwan ga juhu ka de da ga jinga thulo pa banga kwa ban ong ya pi hagane ga sngi bo de men sim ba kho jong ublay uba kran ki nong thulo pa jong ga bible ki dan do sao phongot ki nong thulo pa ki ba la tho ya ga ne ga bible bat baro sao phongot ki tho ya ga ju ka khubor kiat ho yaga jo ka jingkren kiat ho shapang weu briew bo ta day way u David u Jisu Christ umasim ba ko ukren ha Isaiah unang itholo pa jong blay bo ne unang itholo pa u yatholo pa shapang u Jisu the ding ta pinhaban kan mau ba ka digi jinga tholo pa kam day ka bata shi sngi asni ka digi jinga tholo pa ka bala pras pa asnem shiwa ka jingwan ka jong u Jisu. Tadeng ta abang ipuli gede ka ktien ka jong blay. Habang ipuli na Isaiah gede ka lunong ka ba nyaw gede ka kot ka ba katsaw. Ken ma ba Isaiah udap yatulu pa siya pang u Jisu. Pa u Jisu uday ubakumno. Kababal ka ongom ni. Namar ka tay utray hi un ay kadak kayapi. Naman ka ta utray un ay gay kadak kayapi. Gay kata kadak. Kata kadak kalong. Hakmi ka taysoti kan pun kon. Kan karu yaw kon, on kotro ya ka kerteng jong u Emmanuel. Kababal ka ong ni na markata utrahi un ay kadak. Kay kata kadak ban pensisya. Bauta ubala ka na ka taysoti. Uta u kon ya ka ba on ka na ka taysoti. Umday ubriew. Henry uday ublay lembat ngi. Ka kerteng jong uhi. Kaday ublay lembat ni. Taka taysoti ka kaya no,
ka yêu Jesus Christ cái kata ka thesoti ka Mary ka thesoti ka yêu tao khôn ya ka bala khot ya ka teng jong u Jesus tao khôn u balong u blay lembat ni u Emmanuel u Jesus em dei u briew u shuan ha ga jinglong briew u shuan ha ga jinglong briew ta ka dau Jesus ong la fila nga fli u blay fli u to pa jonga tading ta u Jesus u wan shakani ka protei u bur ki ki ong dei tao briew dei briew dei tang u briew u wan ha ga jinglong briew 100% u wan ha ga jinglong briew tang ba kam kut tang ha ga jinglong briew u dei ru blay dei tang u nong ye thulu pa dei u dei u nong ye thulu pa jong ki nong ye thulu pa pisung thuang bao dei u blay u ye thulu pa tading ta shwa bo jisu un wan shagane ga prithai kinong ye thulu pa kle de ye thulu pa do lai spa lai posin nado genesis pitip nem katsan spa snem shwa bala de ye thulu pa sha pang jong u ding ta lai spa lai posiet kam dei ka ba can get ka ka number de ni ka ka jing thulu pa ba ye ga ka bala ye thulu pa ka jabi tik lem lat dia dro bala de ye thulu pa la de ye thulu pa ba u nong pen im un sawan u jisu un sawan u blay un sawan ya ga ba un pen im ya ki breu na ki pop jonki u dei tong blay bala pen im ya ki breu na ka pop jonki dei u breu ya u breu wan pen im u dei tong blay bala ban pen im but ju dan hero u breu ga ne ga prathai ba an khan na ga thaizati lemda ka breu ka ye shong kha baru breu em kan la da lele ru bat pun dei tang u jisu u bala pun ha po ja ka Mary klem ka no ga jing ye shong kha ka Mary ka klem ye shong kha baru Joseph ya ka bakan kha ya u jisu em ka klem ye shong kha kadang dei tang ka breu ka bla ye tek tin baru Joseph baru yo silo ba ka Mary ka la pun u klem kam bau jisu de kon jana u tip u klem pat ye shong kha te bat ka u lamut bat i no jar ye ka Mary u musim jo blay u dawan bau overshadow ong ka tiet pare bau dawan ban ka ye ka Mary bat kom da ka Mary ka pun ye u jisu kam u jisu wan be direct ha po jong ka Mary bat la pun ye u kon u breo bana pun yu kom u breu balai la pun yu jisu kom u breu timlam number 1 ban pen rem yu soitan hakata ka durge jong breu haka kardan kom u bara wan ban pen rem yu soitan bu soitan em da u blay em wele yu soitan haka kardan blay ge jong u da u blay wele yu soitan haka da bor blay ge jong soitan ro jat me he ela di tem shule benyenga jat me kraw ela di te ku tai mo jat ba kraw tan le kom do ta da u blay em udum sha bu soitan un kan no yu blay bu pen rem yu soitan da kata ke jing long blay ke jong da ne kata ke jing kraw ke jing long blay ke jong ta da u blay u da wan pen ret ela di hado ke kardan u shimi ke dur ke jong breu ka kardan jong mrao em ba de aga ta ke kardan jong mrao u baret lagi beretam udah pen rem yu soitan bu soitan u de lengo hingan namal ke jing yap ke jong trai ke ding pana kada ke jing pen rem ye ke jing trai ke jong paman ba ke jing mi pat ke jong trai na ke jing tap em kada ke ba pen rem sendan yu soitan sebom jikot ta ke dau u jisu gumu blai ka bu wan pen rem yu soitan u klem wan pen rem ha kata ke dur jong blai nde ha kata ka kerdan ke bon ke jong blai u wan ha ka dur ke jong breu ha kerdan jong bra badeng tam u soitan yo da sho ben kan no yu blai badeng ta kan bu soitan yo da sho ben kan no yu blai bu pen rem yu da kata ka ru kom ka na ka kom blai pen rem yu soitan ha kardan kumu brau tadi ta ko abanang fi ga ni sni bang ta alaf shuang bi bu jisu u de yu breu ala jisu u de tang nong itu lupa lalu jisu de tang ta we na kino vikai ba fila miss something ngi jing ngi jong pi la fi pelo jisu tang ku mu breu em
kam dan jing matoi ru am bhanai pediang hiru kum kata te maru jisu ong ne ta ong e phiu jisu ong ne ti no lane we bu yo snow tin jonga ong ye tin jonga bu yo snow but bale ye ki on tharai u kum briew ba stad u la te ye yen alor mo siang ndai ka tin jong do no ndai file snow tin jong trai ba file ke ta ka tin kam fi nget ke ta ka tin fi ko ngu ta ka tin fi pediang ye ta ka tin bara fi pediang ye ta ka tin o jisu nyo fi kum briew ba stad u bra te ji sha ye ka ta ka Nongkhryiem ke jong hanor u play kan ik tin ke ba bi na jisu ka ka Nongkhryiem play pediang ye tin jong trai buat fila pediang yo play tal da fi pediang ye jisu ka phim pediang ye play phim pediang ye tin jong trai m kum phim tan Nongkhryiem ma ki chim bi jong fi tadi par khat pai la dia kan ni sngi ka ta fi nge hatu ka dan Nongkhryiem ne hatu ka dan em ke jing shisha hatu ka dan em kata ke jing pentiknata ba ka dei ke shisha na ka abnong fi ini ka babel em ka pen shisha ta na ka porsche ka por ba ka dei ka shisha ka tin jo blai kam ju ba kla ya ke e ba ka kren la kren dat kam shu ban modify ya ka ne ban pen bahasi shu ya ka kren ba ka kren ba ka ne tin jo blai kren lupa ya ba kut ado ba sedang bakal da bi thu lo paro ke baro ya ka bala da ja bat ka bala ja shisha lu baro bat ikam ne ka badang ja bat ikam an saja ka tin ju blai kren baro ya ka ta tadeng tau jisu ang da fina ya snow ka tin jama file ki ek tin bijong a khamon ubong pi snow ek tin bijong play fi snow yang de play Emmanuel lembat pi abo ni Emmanuel Ukraine fi de play Ukraine fi ba fi shashkor ek tin bijong play fi le ek tin bijong play la tharai fi kum briew ba stad la te ga Nongkhryiem ho play ba la la te ga Nongkhryiem bijong fi ho play fi nam chat shu la no ro fi nam chat shu la no ro jisu om hangi wang ba kum tau slap wan hap jing shlei gilawan bagi kita gila gila shock ia kata yeng kan kata yeng kan yeng kam shimla jat no man puli ka kum bakalong jisu wang kum le wang tiu slap ulaha bagi wa kile shlei bagi gila be bagi shock ia kata yeng te kam shimla kalon no na bala pension Nongkhryiem ka honor u mausian hagi jing embryo timnam ke banja uslap unha adi wa initially but katin jublek on bekil kin ya be bekin shot you got yen ka babel ka on hani te kanum kolon no na bala pension Nongkhryiem ga homosia ha ka prath hey sngi ge bangi nang im ha ka bakin jado ar bangi im kinwan ki le kinwan ki jutan jo ki baharukom kinwan ki chikai ki ba kumne kum tai ki shlai kan flat hagi ki sngi ba ngi ani ka flat shisha ki chikai ki ba lamler ki ba haru kom leng bagi social media leng ba ki news ki leng ba ki baro ki bagi osno la flat shisha de ki chikai ki ba haru kom ki bom dan ru kan Nongkhryiem pat jong ka jing shisha ki shupen il de ba ki long ki shisha ka babel ka ong ni ong no te uslap ulahap bat kiwa klei shlei shisha kum kata ka jing hap slap ye ka bungi ki chi kai trap ni ki ju hap bet ba kiwa klei shlei shisha bat kum ta ka babel ka ong ni bu jisu ang ba kil ki le be ba kil shot de ka yen kil na mi na sep ni nang tai kil ki ba harokom ki wan ki khana ki ba kum ni kum tai ki ji kai ki ba kum ni kum tai kil ki ba be harokom ki wan Baraba kikiwan lal tau briew la pension Nongkhryiem yala di haga ketin ke jang blai kani tang kani hi kete ke basisha tadeng ta tau briew ka babal ka ong bala sho ita ke yin kam shimla kalan namar la pension Nongkhryiem ka halor ta nsia kamula da fidan ek ketin ke jang blai anam ben kalan na ke chim ke chfi de don't chisui de ong e ta ong ngade manga gunong katakalan ti kajing shisha ma kajing imdi tagare ka tala ra fi shashkor ke ktin jong trai fi shashkor u blai shashkor ke ktin u jisu fi shashkor
yung Nongthymmai jong fi ka Bible ka angkom ni ladang pule ka ka pot no Yohanes kal nong ka pra ka de kot ka ba sau pu nyo kan mau shashkor ka je ble ka ong jar ubal long no ble shashkor yigi tin jo ble na mat ka taken hipim shashkor na ba fim long no ble kamut gibrig wi shashkor ka Bible ap kim de no ble pila ban ong dan ble dan we per ble dan tang we ble bok tayo du Jesus Christ Tadeng ta ka Bible ka ong de jar uta ubalong no ble shashkor ik ti jong ble Jesus ong uta wi shashkor ka tien jana baru bale yaki antarai u kum briew u basta Rei uta bam shashkor de no ble ba ka long kum jo ka Bible ka ong ba kita ki slap kin wan ki jing shlay kin wan kita ki wa kin ye shlay ba kita ki er kin shot eta ki yin uta briew shio snow baru bamle antarai u kum briew bi ba ka ta ka Nongkhryiem jong u ka de halor shiap shiap de fin tei ka jinge ki jong fiu shiap ka mot ka jing stad briew ka philosophy jong briew ki jing kai ki niam ki do stor jong ki briew ki niam ki ru kom la tawi de ki briew Pero Nongkhryiem kita ka Bible ka ong ita ado de kat apod rema kwan puli ka ong ne re mano baro ubayo snowi gini gitien jona bar ubamle yaki antarai u kumu briew bobit ubalatei yala ka ying jong u halor siap uslap te ulaha bat ki wa akile shlei bakil er kile be bat kile sho yaka ka ying te kala kalan baga jinklan jongka kalalong kabakra ka Bible ka ong yata briew uba yo snowi ktien jong Jesus re ubam pediang yata ka ktien ubam net yata ka ktien ubam net yani ka Bible te ubam net yani ka Bible kay ka ban jay ta briew te kala kalan ka jingem ju ta briew ban kalan ban ka ta ka jingkalan kan long kabakra kan long ka bas snow si hadu Tading ta haka nega sngig pa wan ong yapi ta flasha skor ga ktien ga jong Jesus ka jingem jong fi am kanam chat ha no la no la flasha skor ga ktien ga jong Jesus ka Nongkhryiem ga jong fi ka long ka ublai ka Nongkhryiem ga jong fi ka long hanor ni mo sia anam dan mana al ki fi Jesus ong biang kom ne nga kwa wan puli ga si bon gi khot re ka por ka len ko ya ga bangan batai ngi batai nang ni shakmado naga sngi Fi pule na Yohanes kung nong ba khat ar ka digit kot ka ba sau po nyo sau po pra ka ongom ni til daw no ru yo slow yigi tin jonga Henry ubam sumar yaki ngam patrem yu na mar ngam shimlawan ban ngan yo ban pendrem ya ka perthain re ban ngan yo ban pen em ya ka perthai uta bagan tait no inga bar ubam priang iktin jonga udon ka pendrem ya kata ka ktin ya bangalakren kata ka ktin kan pendrem yu ha kasni bakado Jesus ong kata no bi snow iktin jonga Henry sumare ki ngam pendrem yu balai utram ngam pendrem ta ugri namar ka daw long botau pri la dor pa ka jing pendrem de ka jing pen kesan kawan ada pi snow yu ka ktin pi nget yu ka ktin balat harai pi kong tau bri basta balat tai ka yi halor mo siang halor play fila pen chang Nongkhryiem ho play ta ga umot pil alat na ga jing pendrem Henry lada pim pediang yi ne ka ktin pidang tanda ga jing pendrem tu try ong awan de ban pendrem awan ban ai ka ne ka ktin knang baga ne ka ktin ha ba pi pediang pil alat na ga jing pendrem uji su ong kum ni uang ba uta ba kan tait no yana bat ubam pediang ktin jana udan tu pendrem ya kata ka ktin ya bangala kan kata kan pendrem da sngi ba kaddo da fin pediang ne ka ktin ne ka ktin ne pendrem fi haga sngi ke ba kaddo da ba fin up ya di hadu da poi kata ka por ya ka ba fin de jisu ba fin nget fin ani jisu ma de ba shi shamo kam to show la da ka poi kata ka por da ka de kata fin nget menta swab fin yu jisu mar kamat Hoi, udah gue shakri jo blay du senran jisu uba shimla nget bo jisu la mi pat bo tau di Thomas wa artatin ki we le de bi tu de Thomas jisu la mi pat ta meg senran jo ko ki le tu Thomas ni la jisu lo wan mek le kan do yu la mi pat Thomas ngam net ko lo jisu ba sha tak tu
cat ka met ka pat juga tu lain ya pa ding panang lai la jong ka khamat tap yu orang lai kum no dem wong la dem la yo ban prung da ka kti jong a ka kti bla mong ju ba da krung bla pe gi jo rang yo ba tendung la jong ki kti ba ktai ung an net namai tu jisu wan mi shisha pras ni hadin jo kata ka jingjia bu mi kata ka kamera wan pau ta ka kamera bu Thomas rudan Thomas mem shim la net am to kta inga menta Thomas the yam the linear hem tau my Lord and my God utra junga baru play junga o chorismo tuismo u play utra junga baru play junga my Lord and my God Jisu ang ita kin ham tau ang sok tau reo bam shim lai I henry ba sok tau pri bam shim lai I henry ba balai pin up hado ba pin de even but if you get no amanta namal pim get ye ta ka banam ler pim get ye ta ka bam shisha de fi get ye ga ni ka tien ye ga bala de proof de la de ba ka lom do shisha ni ka tien jong play ka de ba prasad do men sim jong play bo ta ba kan ta ye ga jing prasad ka jong sim ba ko ka mut ukran ben yum sim ba ko jong play wang am net ukran bo yo ben yum sim ba ko ka ba ba ka ong ta ta when you ben ni bakran ben you must simba quit and she map show you pikwa man ngam tai ni tin jong play la fi kan tai ni tin jong play fi tangam tai you mun simba quit jong play pin you ben e tin ge jong na simba quit jong play la fi ne ta ta ham shisha kan long ba thang do long ba kord kan long shisha ka ben jar to so sat ta la fi kwa man kar khu ye di la fi kwa shisha ban kar khu ye di kadai fi ban chu pdim ye ni ktien agan ni ktien kam de ba thala kan ni ktien jung jisu kam de ba shu tha ni ktien chong plak ka de ba shisha bat ka pen shisha ru ye di na ka por sha ka por tading ta wanam ap ado da pui ka sni pudiang no mata wadam nget ta chi kai ka bra shu kai nda ki briew ko bam dan ji sha bam dan Nongkhryiem bam dan jing tho bersui kai kita nyam di dostor de jong nore ko abanong fi le pediang yang ne ke chi shisha kan ma bagan ni ke ching shisha te mano wi snow ni ke tien jonga baru bale ki ong chisu antrai u kumburi u stad mara te ke yen kanor mo sian tadinka te yela di halor ne mo sian pen shong no re mil di halor u ne mo sian bo pe mo sian te u bulong u chisu chris u blai lambat ui man kwa ban duai ni ka por pila ban duai bat nga ni ka por pila ban ra ai ka ti ga jang fi ba fin pediang yu chi su ni smi ma ni ne duai ong trai ji su nget melong u blai nget melong u mo sia nget melong u chi sha na pediang yu ka tien ga jong me ka de ka smi ngan ka ngo I tien ka jong me ngan im kat kum ka tien ke chong me ngan le kat kum ka tien ke chong me ngan ngai kat kum ka tien ke chong me prang tip bat ngan ngai me long u Emmanuel u blai lem men long try jongan du man ta asngi akan tat ye ki we gi chi kai bar panga pedian ye ka tien ke chong me chi su men long try bo nong pediem chuka na do man takasngi and buat yame amen na filan duai yung naging duai utrashi siya usko kmen but una penan kamro ya kachingim kajong pi unang hikai shisho ba ulu ya pi kwa ban duai ban karkur ya pi kani kasngi ba man tabo blay na ai fi ka bor ya bu finang la ban yu chisu ini duai try ni ga por na duai ada song e to try ni ki kon ki jame try oi di ki hajar ga di ga sngi ki pdiang ni me te try bang ada duai ga ka ku ya fi ga thank jong jisu ya ga finang la ban yo snow but yo snow ya ga ktin but ya ga ba finang la ro ban nget ya ga ni ktin ban pdiang ru ina ga ktin
tahu biar snow baru balik ini kektian on tarayu kum briew stad shisha haba pi skor kektian fi le kektian fi long shisha gom te ki briew ki stad but kektian ke jong blake ong of Jacob le nom nengkong de khot apu ar ti fi long ki nong le ini kektian om tan ki no ya snow da ka be shukor no ila di hi fi nom long show kita ki shu snow re ki bom le ki shu snow ki bom nget re fi long kita ki bi snow but ki bale da ka ba fi pim shukor shu ila di ken Rang a dwai man kerkun ki kun ki chau me. Man kerkun dok mda ka ski. Ki nang long ki briew ki ba ya na ka bor ba na ka jing het ki jing. Ple ki kmat ki ko try ba ki I ki ba plan na ka ktin ka jam me try. Ba ka dwai nga kerkun ki kun ki jam me try ma ka babel ka ong ta ka sam ji spa ka kanda ka de khot bi spa lai po gong. Ka ple ka ktin ka jam me ka ai. Ka jing champagne ba ka jing sung tho yi ka ta ki bi shida ba ka nge ko try ba ple ka ktin ka jam me. Can you eat a plati shan at the theatre? Mega Dwight, a coolum that a ski a pea, but finang im gum gactin, finang laban, ya gum gactin, but finang laban, im she sham at the tin John Blake along, but im. People lay a tin about im fioching im. Tin Joe Blake along a bit on board, finang yo a bor. Finang yo it a akiar, but come up, you go white lamb identity. Belong a tin John Blake, finang yat, the dominant a ski. Tin Joe Blake can be sharing a jim, but can jump a tin John Blake. Can be shouting jing through don with get on P. On a gate pin yat with a ski, daga ktian get on playing, and do I a kui thing jong chisu. Amen. Pranaga kui via, means say a shempa. That one shing a jacka, and near open onto my Nongkhryiem. I got present a junk of Potternet. You don't hang me in a dog a sneer, but others is a giant of tayo. You don't hang me in your polite poor clang if you know what way with jing you done. If you want you up in your crane, a ktian get on playing up and dwayne that junk pedo. In Shakria P. Finang laban san at ktir jong blay ngim wa ba fin Shillong tan kita ki ba shu bot tan neng de ki ba don ji shai ka nong rin at ktir ni jong blay ka kui fi ple shi bon